Banwat ia ka menor jonggari khasi ke belalait no dagi spa asnem. Kalong ka bada shisha haduk kata-kata banlap bat ban syamnut ia ke jing shisha baro wat lapi lapenlong ia lade kum ki kenyang bam kuat ru. Hendrai kamlong ka basuk ba pinsyam ia ki jing shisha ki badan hangne hari khasi. Namar baki khasi jongi hendai kimlong ki ba biang ki jing tar bat ki babu jing tho ban bu sa akan mau ye ki belalait no baro. Henry wat la kata haga jing persyang barit jonga ngala persyang ban wat ye ki da ka ba penlut puari lade haga ba pule ye ki kot ki barem baja ki belalait no menshua. Te mentang nya phailing kot kindet syapang ka hima nong klau lane ka hima khat saupra ka belatip hakipor hendai menshua. Kahima kat saupra kalong kawai na kahima kapla slempa hari kasi. Balai bayagane kahima lakhat da kahima kat saupra. Hakipor hendai bat menta pat latip da kahima nong klau. Tungin ya pai lingkot halor kane kabenta. Balai ya kane kahima lakhat da kahima kat saupra. Ya kahima kat saupra hadien latip menta kum kahima nong klau. Kadon syapang sepngi jong kahima shilong lane khairim. Kisiem jongka khairim ki don ka jingya dai bajan bar kisiem jongka khat saupra kum juru ki breu jongka kat kum ga jing tho laong balaseng ya kane ka hima khat saupra ha kasnam khat riu spa al phun riu ai habaya dai bar ka jing ai kerteng da ka hima khat saupra ka dai baya ka hima la penlong ningkong khat sau pateng bat ya kane la ya thu da usiem kine sing ha ga jing tho jong u shaki phareng ha kasnam khat khandai spa lai edi Ulayatu baya kahima nong klau la penlong ningkong khat sau pateng menshua lait no haga jaka ka jong u bat habaya dai bat kane la shutho tang kumta amshem la batai binia ai ya kata nang ta nang no pat la yo ya ka kerteng phra ka bala penkut khat sau phra kat kum ga jing tho kalong baswa banseng ya ka simship khat sau phra la don phra tli kishnong kabakaway pakaway na ki kadai ka himalay luit bahapo ki lengdo kum kinong yalam jongki kine ki pratali kishnong ki dai kamau thang siar kamau senna kanong kanong kse kamarong kamarsum kanong klau bat kalaurian ya kine kishnong la penlong kum ka thammai jong ka simship khat sau phra ba paunam ha ki por handai Kine kishnong la shem ningkong da kinong pet wear ke bana ka hima khairim le se kane ka pen i badai ka kanhun jong ki breu jong ka khairim ki bala penlong nong seng ya kine ki pratali kishnong tenra jong ka khat sau phra kine ki praling do ki ba em kerpang la ka jong henrai hadin ki sngo don kam ban ya so lang ha uwe usiem la ne unong yalam kum ta ki la jet bala pen mi uwe breu ba pau khmat bha uba kerteng ushajal bat une udai na po mau thang siar ka balong ka we ni ki pratali kishnong bat ya une ubriu la ainam kum unong seng ya ka sim shem ha ka basdang da ki to ki prashnong kat kum na usim kinesing jong ka hima nong klau ubalong unong a jing tep uyathu ba ushajar uwan na ka rilom jantia bat une ushajar ulalong usim baningkong jong ka hima khat sau pra ki por handai Kine kilong ki kerteng jong ki siem nadu ushajar hadu itirat sing pet hakane ka video alang ba kine kidur pinyo i ka kerteng berkisnam Bat hadien pat kilapen kelano ia gane kahima kat saupra sya kahima nong klau kat kum kajing batai don kibayatu badai shua baka India kan yo ia gajing light loin na kaliang ka British government kala itu no ia kahima kat saupra kum kahima nong klau ban penlong ru ia ka headquarter hanong klau te parlo kine gilong gijing batai balengkot na kaliang gajonga bat kijing wat jing tip baren
nga pediang sngop haru ye ke jing ai jing mot jang pi ye ke jing ya thu lam jang pi lang ba ki comment section ha ke ni ke video khnang ba ma phi ru phin yo jing men toy nga ru ngan yo ye ke jing men toy lang ba ki ai ke ba ngi wat ban per sang ye ke ai ke bla let no ke bla rem ke ba ja